khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO Ri Bhoi District bad ka Dorbar Shnong Umran Parila mynta ka sngi Palei ka 20 tarik u Ïaïong 2023 ka la leit ban ïakynduh bad ai da ka jingthoh sha ka Myntri kaba dei khmih ïa ka tnat ka koit ka khiah ka sorkar jylla, ka Dr. Maisel Ampareen Lyngdoh, ban kyrpad ba dei ban pynbit pynbiang bad ban plie noh ïa ka Maternity and Child Hospital kaba don ha Umsning Parila, Ri Bhoi District. Katkum ka jingshem jong ka seng la lap ba kane ka MCH building kaba kynthup ïa ka quarter ka dei kaba la dep shna pura. Bad na ka liang jong ka seng ka la kyrpad ïa katei ka myntri ban shim khia ban pynbit pynbiang noh baroh ki jingdonkam hapoh katei ka hospital, naduh ki tiar ki tar bad ki nongtrei kiba donkam, khnang ban ïoh ban plie noh ïa katei ka jaka sumar na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah. Ka seng ka la buh ruh ka jingkyrpad na katei ka myntri ban thung casual labour katto katne ngut ki ban ïarap ban pynkhuid ïa ki sawdong sawkun jong kane ka jaka ai jingsumar, khnang ban lait na ki jingjot jingpra jong katei ka building, bad ruh ban buh ïa ki nongap pahara lane ki chowkidar ban lait na kino kino ki jingjah jong ki tiar ki tar na katei ka jaka ai jingsumar. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingwan ïakynduh ïa ka myntri, na ka liang u Bah Elvis Kyrsian, uba dei u Vice President jong ka HITO Ri Bhoi District, u la ong ba kumba la ïohi mynta katei ka jaka ai jingsumar ka la long kum ka ïing kaba ym shym la pyndonkam shuh bad ka la don ruh ka jingshah tuh jong ki katto katne tylli ki tiar na katei ka jaka. Nong na ko nyang bernai Parila. Nga wan hangne mynta ban ïakynduh ïa i Minister ba dei peit jong ka Health. Nga wan kyrpad ba, nga wan ban kyrpad ban plie noh ïa katei ka MCH namar na bynta suk, na bynta ki nongshong shnong, na bynta jong ka Ri Bhoi baroh kawei, khamtam na bynta ka State Meghalaya ba wan ban shong shnong hapoh Ri Bhoi District, khnang ban lait da kino kino ki jingjynjar. Lada ngi don hi ka MCH hapoh shnong hapoh Ri Bhoi, ngi la lait ban wan shapoh Shillong namar ngi la don hapoh hajan shnong jong. Te ngi wan ne ban kyrpad ba ïa i Minister ba plie noh ïa katei ka hospital na bynta ban ha khyllung suk na bynta ki longkmie. Te Minister i la ai ka jingtip kiba sngewtynnat ba ngi wan mynta sngi ba ngi ong ngi wan 8 tarik ba ngi wan ban sngewthuh shatei ba ngin ïa peit noh na bynta ka jingbha jong ka baroh kawei hi ka Ri Bhoi jong ka state, baroh kawei jong ka state Meghalaya. Te na ka liang jong nga kwah ban pynpaw ba namar ba nga i bun ki tiar hapoh, te hapoh hospital nga i bun ki tiar la shah tuh ki jingjulor. Te kwah ban kyrpad ïa i Minister ban thungkam ïa ki nongshong shnong khnang ban lait na kano kano ka jingpynjulor ïa katei ka hospital. Namar ka long hospital kaba la don ki tiar kiba la pynmang. Te nga kyrpad ïa i ba in leh kham kloi ba lah ban pyndep noh ïa katei ka kam kaba nang sah. Na ka liang nga ruh ba shong khublei shibun. Jingwan jong ngi mynta ka sngi ne ka long ban buh ïa ka memorandum halor ka jingdei ba ka MCH kaba la ïohi ka building ka la don mo te hapoh district jong ngi hapoh Umsning Parila. Te ka jingwan jong ngi ka long ban kyrpad ïa i Honorable Minister, i Minister jong ka koit ka khiah ba in peit bha noh, ban peit bniah ïa katei ka jaka namar kumba ngi la ïohi mynta ka long ka ïing jah. Bad la i, bad na ka liang ka shnong ki ïathuh ruh ba la don kata ka jingshah tuh bad ki battery ruh ha katei ka jaka. Te da ki i ka jaka ka long kata ka adap kata ka khlaw. Te ka lei kaei kaei ba ngi wan hangne ba ka long ba ngin kyrpad kein na ka liang jong ngi, na ka liang ka seng, na ka liang ka shnong ïa i Minister jong ka koit ka khiah ba in peit bniah noh, ba in ïaid noh shakhmat ïa kane ka bynta. Bad kaei kaei kaba long ba ngi na ka liang ka seng ngi kwah ka long ba kin leh kham kloi noh namar ba kan long kaei kaei ka jingmyntoi ïa u paidbah jong katei ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Namar ba ha katei ka jaka kumba ngi la i mo, namar ba ngi don tang kawei ka MCH la ban long noh, ba ngi tip ka Ganesh Das Hospital. Te kan long kaei kaei ka jingïarap lane ïa katei ka Ganesh Das ruh kata ngi la lah ban plie noh ïa kine ki MCH bapher bapher ha kine ki district ba la don, kum ha Jaintia Hills, kum ha West Khasi Hills, bad te hapoh West Ri Bhoi ka jong ngi. Kata hi ka long kaei kaei kaba ngi kwah na ka liang ka seng, ngi wan kyrpad ïa i Minister jong ka Health. Ym ïa mynta hi ki don tang building, don tang uwei u chowkidar la ban ong noh. Hynrei ym pat nym lah ban cover ïa kane ka jaka namar ka long kaba heh, ki quarters ki don, ka building kaba heh. Te na kaei ka daw trai ba i minister i kdew ba kim pat lah ban treikam ïa kane ka jaka jingai suk? Te na ka liang jong i hi la assure, la ong ïa ngi ba ha ka 8 tarik in wan hi ma i, in wan in hiar ma hi ma i sha kata ka jaka ba na ka liang jong i in wan lang bad ïa khim katto katne ki bad ïa jong ka dong ka thai hi. Te ngi kyrmen ïa kata hi ba na ka liang jong i la kubur ba i kloi ban leh ei noh ha kane ka bynta. Lada ngi peit hi namar ba wat ka district hi baroh kawei la donkam ka dang hap ban wan hapoh Shillong. Te nga tharai baroh ka district hi ka donkam ïa kane ka MCH.